balingin tang chuta wat hasni wat hasni beli ro ki mla sha shu lo no tang ti shop ni ta ki wi wa ta ka jikende beli ngi shwa ban ong ki ba ha bang ile ya kan no ka kam ngi na kaleng choi sing da khat kilit no kim don number shu ti kim tre ban shu ha posion ti ha ban le cha ban sarkar hot ngim da sungu ya hap ya ki ba kin le cha ka NPP no beli ngim sungu ya hap no beli ngan ai nuk sa phi kum ka UDP ha ka manifesto jong ka UDP ki tho ba ngi ngin review ya ke MOU ke ba ya san border ki tho ya ta pet ba manifesto jong ka UDP om di tang ba ki tho ki da pen pau ki da haki press media ubah proses su kada mi headline ba ta ba ladawan ke UDP ke bon ngin review ya ke MOU mo ke NPP pat nang ba putun lang ba kontrak ki ong ba kani ke MOU ke di ke ba hatam lagi ba hatam baro ti ke jingkeli ke long haba pietri lang mata pin review ne film review ke MOU ha ka manifesto jong ka UDP ne thu pi bat ha ka manifesto jong ka HSPDP ki tho ba lada ki wan maki ya ke board kin review ya ka reservation policy NPP pat ka hakpot bangi ngilit dawa ban pen kala ya ka reservation policy kim tre ti ke jingkeli ke long kani ka sarkar mata akan review ne kam review ya ka MOU ya ka reservation policy pi tai de i dak jingkeli i babu jing om dei tang ya tang ila ban bu jingkeli wat ya ka BJP home minister dong pi wan ha me khlia ong baka makhlia ka di ka most corrupted state ha ka India hi baro kawai makipat ki tho ha khamat lu jong ka manifesto jong ki ong ba ada ngiwan ni ka bon ni wara ta corruption free makhlia how will you do that lada PP ya tribat kata ka duhut ka bala di lupa the most corrupted state ha ka India tinat ya ka tapat ngin salap ha ka haki singi haki banai ki bansawan kumbalong mentati ngimtip ke ga jinga penbet jong kinapo kila ban penbet ba ke NPP kala agree ban review ya ka MOU kata dadi balong ko mata kala bah plat kila la na se ban penbet ban ong ba ke NPP mta kala agree ban review ya reservation policy kala agree ban le ye kiwi men swangi ni dawa mo ni ong ba pha CBI ya tu ki scam ki boker ki klemle sarkar NPP klemle ya ta ke BJP ha khmat du la fin pet yong ba yi tang shuan ka bor gen thung ye ke inquiry committee ke ba headed the judge of the Supreme Court ban conduct inquiry ke jingklim ta kalong whether that will be done ti ha ka jing sngo go jong hot ngim la ban batai start than ye ke decision jong ka UDP jong ka PDF ngim la andre ke jingkli ke jongi kalong ba ha ka jing pet ke jongi philaya don lupa kita ki jing ye phejungut ke balaya jangai ke kumno phina don lang ha jo hot ni sngo ba jin da le se ke la de bandon la ka jong han rei ngim tip balai ki jit ban ru cha sarkar kin sa jubab maki ya ta han rei ha jing sngo jongi kalong ba ya ka tu ga jing pan thang shop jong ki ru ba ya ki wei parti ngim dan nong rei mar kim sham na dei maki ki ba pendu chin star kasi kim sham na dei to be very frank kim dei mono pendu itu arngot kajing mi jong de arut mi sa ke independent ti ha kanong nong rim matang ingin thang gi pi de fam de ba ya sha ngim dan nong rim te da dei ba kini alayo kumbangi ong ti ya kata ka jing ya kelas ki nong rim apa dengan wei ka parti bat wei ka parti ngin kemi lenti le si bakin wan ra ya common minimum program lada kimla ban wan ra ya common program lada ki sacrifice no ya ke ka baki tho ha ka manifesto jong ki ti ngila ren ban sim ka decision hadin wat ban thang ro itik shop rek menta kalau kadang long tu early yang ni bangin move na ka wei ka nong rim sa ka wei ka nong rim at kadang ngi kum ka seng ha bangile ka no ngile da ba khat jangai ni da pension nong rim bat ka nong rim ga jongi kelong kala lada ki breu ki ong bangi kum ka seng ni perkhat bakala ban yo chim star khasi ke matong ni kwa chim star khasi menta ni kwa chim star khasi la sai ni kwa chim star lano ru ni kwa kum ga jet ndo khasi tingi kwa ya ta ite kum ga jet ndo ni trap ni kwa kun khasi khara kun khasi panadong ni chim star kata de bakala la da ka bakala ka mele hari ni tingi kwa ba ta kum bangi ong la da NPP menta ru ka
thung no da semesta singi biang. Let it be. Tian rei gi khlemle am ta kila dikliar no lokarat sama. Tina kadau kata ka diga nori mujongi ya kebangi kwa bang pensai kumbangi ong ba beling thang itu kalau namar ba kide ki dau. Kide ki dau ki ba pen du no ya katu ka jing ang not ya jing thrang jong ngi kum ka seng ban yo semesta kasi ti ya kini ki wei pat balik ke lesno ya tang ngi ngamla andai ha jing i jong ngi kelong ba ke ladan lupa ki jing ya kelas haki manifesto ke ladan lupa ki jing ya kelas haki manifesto la jinda andai kumno ki la ban pen bet ya katang ngi ngim andai na kaliang jo kaseng ngi kwa ba kapsai ba wat la pi larung bat ka penhun ke bala dan lupa ka kelas haki manifesto kumbang ai nuksa ka reservation policy ka MOU bat ki wi kala dan lupa ka kelas mo ka ba ka wi ka ong da kamboi ka wi ka ong da kamboi kala dan lupa ka kelas kala dan lupa ka kelas jong ki manifesto pedeng ka jong ka wat jong pedeng ka BJP bat ka NPP ro kala dan ka kelas ti ngi na kalian ka seng ngim tep phila man penbet kumnu ye tu ki manifesto nri phila pen mi ye ki manifesto upai ba ula jit e phi da ko pension rim ye tu ki manifesto but lada phim pen urlong tu manifesto na kalian jong seng ya perlong jing ki da ba sai phim review ye ke MOU jong ka bodo na perlong jing ki phila kula ke ban review phim review ka reservation policy ngin perlong jing ki phila kula phim set up ye ka tu ka inquiry committee ka ban headed the judge jong Supreme Court ya ki scam baro ni pelong jing ki phim ai san lak mut ka kam se ki samla ni pelong jing ki kam di su ka por ba phim pen bit man ka san snem bat ngi ngop man ka san snem ka ni ga por ka ba phi kular si sin san snem bat ngi baro san snem ngin thong nge phi ba phin pen urlong ni ta ji kular padu pustun ka tu ka por ka ya ka ba phi ngin pen bit man ka san snem ki ngop man ka san snem ngani thu phi da ka sai kal kot kani di kapor ka ba phila kular ngin pentikna ba phin pen urlong yi tu ki kular phila kular ban set up ya ka battalion jong ki kan thei la ka jong ka phanong le battalion ngi hap pen pentikna ba phin pen urlong phila kular ban nom pen lip lai kan don ka jing don electric 24/7 ngi hap ban bud din ni ta sapit manifesto jong ka don phila kular ban ai surok ya barok isnong ki bom don surok ngi hap ban bud din ta ki ba phila kular phila kular sibun gi jung kular ki manifesto jong ki da phim sola ban wara ka ki mom yin sa pen sna mongi yin komban ki manifesto jong ki kan ayo manifesto jong ki di public document ant kadau kumpa ong ni kwa ba kan sai kapor bang ya pedbit man kasan snem ngop man kasan snem kalakut kani di kapor ka ba phi kular shwa ban sedang kasan snem bat pi hab ban pen urlong hapo san snem phi kular ban ai jing rap pra hajar ki longying san spa tingka san hajar manusnem pi ye ki farmar pi haban ulang kala don ka parti ke bakular ka ba ya ki graduate ki bala pas ya graduate ki bom don kam and I stipend 6,000 si banai piap le ta na tradau kolong ba haba pila mon bandon ha ka government na trai pi mon ru benekit ya ba ya kalong kor jung long government insapan kan mau na kapor ya ke ba phila kular nang bagi manifesto ki jongki mana kapor ngin le ra ki manifesto ki jongki ngin ong saki ba phide ban penbet ya kini ki manifesto ti lada kimle ngin na kliang seng ko bagi ong yela long ready no blei kapor kam de shu ya ba phin kular da kamoi ha kapor election ba phin le da koi hadin ta kam de shu kapor kam di shu ka por bena thok jeler bena penbit season sansnem bat bagi ba ru ngopem kata shu kam di por ni haban sim kit khli bakum kata ka ya la da kala don san phosnem manta san phosnem tam man swa ka jala ka don manta ka di bat kot kum kata ka por ni kentu ye ki ba baki don gitu ki kular jong ki kandidat ki ba job ha ki konsensi jong ki nim tip ki kular di ni kentu ba phi de ban le wat itu ki kular ngin budin tang ye ki state issue ye ki ba tak selensar baro andre kidon gitu ki local issue ya ke bagi kandidat ki lakular laki jong ji kular ni kentu ye phi ba song ba halet pen kan mau ye ki ru man for
Mang la sngu ya ki jong ki mele ki kular yu ka lokal konsumsi jong akum dong song senang konsumsi ngan butit wei kadidir ula ban kular dak wei shawi konsumsi wei de kular kitu ki ba job ngaso ban ong ba is high time ye ki politician ban long accountable ban long responsible kata di ka call ke jong pi hab long accountable pi hab long responsible ya ke ek ba pi la kular haka por ka ba pi election but na kaya jong seng ye kitu ki manifesto ki jong ki ba kular yen sabut dit na ka por sa ka por pi la kular ban wan ra ya ka ban drop no ya ka jing interview ki kam ke barit na obli ka wan ra ya ka practice of corruption le ya ta pi la kular ba man ke interview kam kan di in camera interview pi apa le ya ta ki ba ki tep ba ki i ki ta te ki la kular i taru na ta kadau na kalian jong seng nang ne sa kaman la dang ilet kendu ya ka sarkar ki jing kam de shu ka demand ka ILP na thu pi bat ka jing penrung ya ka tin ka si he ke schedule bat ka jing penbet no yo putusan kam de shu ka demand jong ki jeng balang ka de ka promise jong ki political party ke badan hal government ka jing kali kolong phinle nom le ya ta promise phila kular ban ai ya ka propose security ya ki bru jong ha border kam de shu ka jing dawa jong ki bru ha border ba ai security kam de shu ka jing kwa jong ki seng balang ba phin bu police force ka de ka jing kular jong phi bru badan sarkar tam de phila kular atau pin kendo thalai ta ka ba kular utari dak jing kli ka ba ngi kwa ban kali bat nang ne khmat kum kesen yin saya yat da kata kalti ni kentu ye ki ba jong ka bru no trem ba phin don rangkat lang bat ngi ban pen urlong bakani ka sarkar ka badan menta ka bandi ka sarkar ka belong accountable syaki ba bat ye ki ki ba kular ki de ban pen urlong lada kimla pen urlong kemut manu ba thok ye ba kata ka dika jingkran ka wangi kwa ban kran sai ha ka partai